Shubor nakashlem jong unong san hima. Uba Roy Kupar Sundram President Gahnyo Trap Youth Council ulet ho bagalum survey gade ga chaka ka balong pedeng ban khayi ujingdi pun buad udrok shakaleng kanong ba shilong habagran shikilat patai kubor ha singit ho diang jong katayo ulong bahdu menta ka sarkar kam shim pa lei ei halor ga jindawa ga sing ban kendang no e baro kite ga chaka baju sa be an ha te ga chaka ka sing dang ha ki khindiat singi ka let ban kendang e ki brio ba sa be an ha dum survey bat bakaderu ka wei ka chaka pedeng ban khai drong bada ka jinglet kendang ka seng ka lap babaro ki brio basa ka tiga jaka ki dei ki washu sa be an khamda yo jingbet long uba roi ku par sandram habakali uba roi ku par ude tho bagate ka jaka hadom survey ka dei hapo ka jingkmi jong ka shillong cantonment board bat ka dei banei ei no amador bat ka dei banet kendang no banum sha shu bakin sa ka tiga jaka nalor kata uba roi ku par lo berngamru balada ka sarkar kampat lei ei na kalyang ka seng bekinong shongshnong kin salet ben kendang hi shu lo ong menta kala ya le shisnam tam ai na do baka HYC kalet ben kendang hadum survey hak balala baki breu ki shu sa be an but isai met ru ban pen ngiyo i ru ban ka por shakapor ka ANTF kalet ban kem bat kendang ki breu baka hidrop hande ka seng kamla shu ban shu sngap ni ka jingmen thi ka sarkar namar kam sham le le ki breu basa ka te jaka ula ban ra ula ong ru baka jingle ajong ka sarkar kalong penban ka jing ai men siem ban kharoi ki kam sniu ka te jaka dak bayadi athiat yu drop bat ban sa be an ru kumju kumta ula berngam blada ja baka sarkar kam lei e kinong shong shnong ringkat bar ka seng kin sale hi ban kendang kalian jong kaseng ngikot itu nih ka press briefing nih ka janmir ke bawanta ada yang luar ka mat ya ka bakal seng kala sedang bakal penpau pai ba nadu snam belalet nadu kibenai March April jong snam aja arkusau kelas seng kelalap ya kitu gibri ki basyong bean te po lum sorbi ki badan kumba prapo du shispa teli gilong ye adin bangi lalap ya ki jingdon jong kini gibri ki basyong bean ya kalian da seng ilah tho shekibor ki badepet shekibor sarkar shekibor district ban weng no shisundon ye kitu gibri nambar bangi tip syai bat ki bor sarkar ki tip syai bakini gibri ki basyong bean ya kitu jaka hadin mengilat ho sa sarkar bar ngilayo jing tip bakani ka jaka kumakalong kadai ka jaka jong ka cantonment ka ba po cantonment nang ilapoi sa po office jong cantonment board ngitip pa bakani ka jaka ka hap po jong utaw defense estate office lan defense estate officer tinadu kitu gipori ka seng kala nang yai budin nakapor sa kapor bat kibor badepet bat ringkat baka district administration ngilada ban pelong ru ya ka jinglet jurib ban shim ya ka kerteng jong kini gibri di basyong bean ya kani jaka but hadin bangilai bang sarkar kam shim la le what ngila shim ru rasin jam ban let hidala di na kamanta ban le ban be ikini gibri na kani jaka hadin katu na kaliang jong sarkar na kalong jong ka district administration kila khot ya ka jingelang ka kabang ila don lang na kaliang jongi kidon gibri jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibri na ko police department kumju na ka office jong UDO ban pentep yang ni ba ka office jong defense estate officer hakitu hagi benai Mei benai Jun Julai dan benai August sama kala bangidon gitu kejingelang kila pentep yang ni bakin shim ki sinjam na ko bentaban le ya kata ka eviction process nam taban be ikini gibrio nakani ga jaka dari mentang ila ayat ya kajingya lenti kumbasis nam tam le nadu ko kopor ka ba ngilalap menkong ikini jingdon jong ini jaka hadu kani khidmat ka ba mentang dalam ngipet iki kubor na kasngi sa kasngi ngiyo iba ki kamtam ya ka ANTF ka anti narcotic task force kalet ka to jaka na kapor sa kapor bakalap ru iki bri ki bulan benta ka ban khayi ya drugs bat banle iki kambian ki bubunja ka ka bopen sngow yangi ka bopelong yangi bangin kren bangin wan khma chong pigla pathai kubor bat kamtam ya ki nong chong snong chong ka jela jong ka jat benre bukum juru syaki bor sarkar kalong bangin la syu ban syu snap bat ban syu pet ya kani ka jing menti jing snap menti jong ka bor sarkar ka jongi bukum juru jong ka defense estate office ni iba kani ka jingle ka jongki kalong penban ka jing aimen siem na ka benta ban pen kharoi ki kam sniu la kalong hani po sorshlo bat kamtam ya kabakum kani ka jaka kalum sorbe ka bangila kren nadu ka tukapor bangindang yais yang scam hadu kani kapor ka bamanta bat ya ka bangilak lang bagi kubor ki ba fair ki bangilai ha ka bagi bor pulit ki bor ki NTF ki let na kapor sa kapor banlap ya kinong drugs
ban lap ya ki brio ki ba pen ki bale ki kambi ai ba fair ban ong ba kate gelum sorbe ke de ka hotspot dan ka jaka pedeng ka ba pen sapriang ya udrak syang ka jelah hi ka jongi bro kowe ka jingkli ka bangi kwa ban kali ka sarkar ka jongi ka long ba sakat no pin up bagi kon sama jo ka jai brio ka jongi shekinong shong jo ka jelah ka jongi kin ngop ho drugs but kin yap long ba drugs lapi kwa ba ka jingdon jo gelum sorbe hang te kan pen sapriang ya udrak sakeleng jo ka sor shalom ban penyap iki khun sama jo ka jai brio ka jongi ne ban pen sniu ya ka imlang salang la kalong hang ne sor shalom bat hari lum khasi jan tiap ka jelah hi bro kowe namar ku bagi pau hi kidap kisien ku bagalong manta ngitip skam ba ka jing pensapriang yu drop sapo shalom khamtam ya po shalom ka de lamba ka te jaka ka badan te nama lamba ka jing le jung INTF ngi yo I na ka po sa ka po ngi lap ba kibriu ki badan ki ba khai ya drops ki di kibriu ki badan ha ka tu ka jaka ba lamba ka tu ka jaka kinong thiet ya drops na keleng ka so shalom ki let ban le wat ya drops na ka jaka tengi ngis ngo ba kini kibriu ki badan hang te ya pulom sorbe ndei tang kibriu ki ba shong be a nya ka tu ka jaka klem ka no ka jing bet la kalong na ka bor sarkar klem ka no jing bet la kalong na ka defense estate office la ne na ka shilong cantonment board kim sim la yo ya ka jing bet ka jong ki bakin shong hang tu Rega jingkali kalong balay pate mentala shisnam siteng tam. Nadu pangingi lap ya kini kibri bishong be an balay ka sarkar jela ka jongi lane ka office ka defense estate officer kim shim yang kanu ka senjam banweng ya kini kibri. Lane ni budin na ka bat ka DC office ya kini kam kisu pentip yang ni na kawai ka por sa kawai ka por baka kam kaya chakmat na ka banta ban penkre banweng ya kini kibri ring yo ipat ikida. Kakum ka jingtip ka jongi ki ong bakali ka kam ka don hakut. Ndala apoy hakut nangila budin yang ni kis ngilak ban banta kawi kami sadaki we pat ki jingpen kelan yang ni kam ha ka baka sarkar tak hadu ondak HYC kala lap baka don kum kani ka jing shong bean jo kini gibreo menta ka sarkar ka sedang banwat yo uput usam uba nangnu shanu ka sarkar ka jaka jo ka sarkar ba nangnu shanu ka jaka jo ka defense ngitip ru bakal adon ka serbi haka baka sarkar kala pha lembaga directorate of land report saringkat bat ki board jong revenue department haringkat baka defense estate office banle ka serbi ban kata ka serbi la ada banle de balai pat hadu mentang imyo I yaw tau so lani kanu ka kam lani ka sinjam ka baka sarkar kan le ban shim na ka benta ban pentikna lani ban weng ye kini brio na kani ka jaka jen la dade de ki brio ki jongi ki basong basa bean hakanu ka jaka lada day bagi beri ki jongi ki syong watang bantam put ban sinadukan na surok PWD bantam ban sinateng iyeng plastik ban di jingdi ka PWD la ni ki board administration ki wan ban weng marma ban be banom syak ban syong dukan ha ki jaka na sarkar balai pat ya kini ki beri ki bom day hi ki beri ki nong syong snong jaka jalan kami ki beri ki bawan ban syu syong tab agini jaka ki beri ki bawan ban penjabo ya ka ri bekerja beri ko jongi ya kinong ya ki kun samla ki jongi ki ka jaka ka ba ki jing sni ki balai project kita balai ka sarkar kam le je undai tang katang ir ba kani ka jaka kala long ka business center la ne ka business hub ka bagi kam khai bandi di ki marjot ki penlong ni ka sarkar balai ka sarkar complete bala kita ki beri ki balai business yang batu ka jaka ki don ni ki permission ki batikna ki yo an mi ki kot ki slala ni ki jingbet na sarkar ngitip ki kana begini beri kimdan te ka jingye ayu baki mlak banweng pat ki bakum kita ngi I bakani ki jing snap jar na sarkar ka jongi ka jing snap jar ka defense estate office la ne ka shillong cantonment board ka de ka jingle ka ba ai mensim ya ki kam sneu ka ba ai mensim mi ki sneu bakin yo jakari itingan hakani ka jaka ngi I lang bag khubor ki ba fair balandan wat pinlet ban kem mi ki beri to ka jakar kolong ka ba wat ya ki pulet di NTF ruban lap ki nama kilak ban par ngi khubor bong bagi par kum ki khnai to ka jaka ban mi na ko ka jaka sa ko pa bat kalong ko bi isat met hadu kata ban pet ya ka jinglong jeman di ka jaka kal jing sisa nadu kitu ki por ngila de ban tho sa ka shillong municipal board ngila de ban tho sa ka Meghalaya pollution control board ban ong bakini gibriu ki pentut jabo sa ka tukanala sa ka tukawadu ke badan hang tu ka jaka kapal atun blok ya tu ki pentut jabo ki le ki kam ki ba pen isat met ya tu ka jaka umat syong pila da day ki beri di jongi iban penlat tang ya ki jabo sanala lane syaki wadut bakum ta ter kan Shillong municipal board lane ka pollution control board ka awan ban pak notice ban fine niki daki pau hajar kan ka jingkeli long balai pat ya ki te tingi mi I bafin le ya ki kawiro ka kam bafin pen I bafin le ya ki beri te
Tinakliang do kaseng ni syukwa ban penpau siya sorkar lamba ni kasi kalong ba lada ka sorkar kamla ban le lada ka defense estate officer office harangka ba ka sorkar kim shim mi kasinjam na kabanta ban weng mardor yung brio na kato kajaka kiba mitip siya kiba ka sorkar katip siya kiba ka defense estate office katip siya bagi di brio ba syusyong tap bagi di brio kiba le yakikam bian kiba bunja kato kajaka kiba di brio kiba long ka kajaka ka bolong ka hotspot nam ta kajingya khay drugs bat kiwi kam bian sorkar kam le kay choice kam ban si ban shim kalong daladi haringkat bagi pat ban ang syong jong ka shalom jong ka rilum kasi bajantia ban le de kinu yunu kamban penting kena bakini bakaway ga yeng ka basnabean la ni ka jingsyong ka jakasyong jakasa ka basnabean yang tihalum serbi on weng iki knang ban penkhut ya ka sor shalom ban penting kena ba udrak subami na ketiga jaka de shu ban yo lam ban rung syang kiniki shnong gi tha gi jongi shikilong yeng gi long sen jongi kata ka de khubor ka bangi kwa ban pha sa ka sorkar menta ka singi ba ngimla ban up ban shu up sa menta la shisnam shiteng ila am phimla ban shu pas ban shu ong ba ka ni ban shu ong ba ka sorkar kan keno ya defense estate office ka defense estate office kan keno sa ka sorkar kawai na fi de ban shim ka jigit kli la da ka de ka jaka ka sorkar kasorkan mengalir ka deban shim ka kli bala da ka jaka ka de ka defense estate office ka deban shim ka kli ban penting kena ba kloy bat mardor ki ban wengi ti brio na to jaka bala da kimla ban le kumta na kle ka seng ngimban si ban shim ya kilak kilenti na kumta ban wengi dala diru la da don ka man le weng dala di haring ka kipat ba nang shok shnong ban penkhut ya ka jaka ka badan nang tiang bulum serbi mulai kino ka de hotspot ya ka jingki kung kaseng iyo ki reports ki ba fair ya ki bangi mla ban len ki ba pen kendet bat ki ba pen sngo diaw ya ni kum ki noi lam de kaseng kum ki khat de kaseng kum ki khat de khat ban ri ban tep ba kawai ni ki snong ki bangi bun ki pa dok parsnam ki jongi ki de jaka ki ba udrox ula bun ula jalai u bandai ro ka jaka ka ba ki bri le si na ki we ki jaka kin let benefit drugs nanti nak buat maulai bat kabakam sngokia yang ni kalong ru kajing pendon kam yang ki kena arit hakaban ya di ya thiet ya drugs kita ki di report ki baka police department gadan nakaliang ka jong ni ru nakapor sa kapor ni wat ya ki jing tip bat ni tip ya ki jaka ka tu kan neteli ki ba kadan kajing ya di ya thiet ya drugs nanti buat maulai nakaliang jo kaseng ni smo ba kani kajing pau ba ya maula kum kawi ni ki jaka ka ba drugs ula rung na ni ula jelai kadai ka ba pen smo kya ba pen smo diaw ba yang i ba nakaliang jo kaseng ni kentu ya ki bor pulen lada maki kila tip ba ka maulai kadai ka hotspot kila tip hangnu kinu ki jaka ki ba ya di ya thiet ya drugs kai kajing ya ba ki kin penduk pendam ya kata kajing ya di ya thiet ka kamram kamdei jo ka choice kadai kamram jo ki bor pulen bakim penting kena bakum kita ki hotspot kim dei bandan hang ne po shilo la kalong ya maulai la kalong ya ka long serbi ba kiwe ki jakang itip ba hang ni hapo la da fi kenma ya report ya ka bala penmi da Ministry of Justice and Empowerment la ngam bakla kila don ki hotspot area ki badan hang ne po shilo ki bala pa wa ta ka report du te ka bomot bangim la banlen ba ki don kita ki hotspot la kalong ya maulai la kalong ya ka ya kalum serbi la kalong ki jaka station deng siapo madan reting bukum ta ter di nging so ba ka kamram ka de jong ki bor pulet ba mentali ila don ke NTF ka space ka dedicated police force ka ban pet bitik ya kam drugs kam dan jing show ya ka sorkar la ni ki bor pulet ban penduk ya kini hotspot ki badan hang ne po sor silo tika i ba pi pada ko bolong mana kapor ketika NTF kele mi ban khanra pada hang te la tip body hotspot kele mi ban khanra belum spun pra bi pi ayu halo kan ya takadang yung fi bale si KNTF kamandit ka joka kamdei ban penpra ya ki jakasyong jakasa jong ini brio kamandit ka joka ka ban kem ya ki nongde ban lab ya ki brio ki badan benta ki kamle bian kata ka jingyu i ka jong in rek e ka bapau lomba ka ni jingle jong KNTF kalong ban pen scam ya ka e ka bangingi ya ngingi yang nadu basdang ban ong bakati ka jaka ka hotspot jong drug jong ka jing khai drug sa kani hasor shlong bat nang ni ka sa priang sya giwe pat ki jaka kaumut bakani kamdei shu ka jing kren ka bangi kren ta mangi kamdei ka jing kren ka bangi kren kren datip dai lang ba ka ni ka jing le jong NTF menta ka bangi i bala jan man gasngi bagi le ante pulam serbi kaumut baka pen i baka dai ka jing kren ka jong bak lada ka dai ka jing kren ka jong i kumo pi ka dai ka kamram jong sorkar ban syemi ki la kelenti ban penduk pendam ban penjat ban be yang kita gibri ki basyang be anya tu bacaka
Tinggi suban kentu ya sorkar baka day man le umta. Ya ka bangila keren du akipor ko menswa ka day lamba. Nadu bajali gitu kujingja po Manipur. Ka konflik ko adan po Manipur. Bon ni kibriu ni gitu jaka kipet lamba ka jingmut manwat kam wat jam kipet na to jaka kim yo shu ban shong kala ki jong gisnong kita. Bat ngitep ba ka tran ka jingya jan ka jongi ba ka golden triangle ko. Ka jaka ka ba ka jur ba ka jingya Hydrax. Lembah ke Myanmar, lembah ke border Manipur, Mizoram, Kunta Terte, bak ke Bapelong ya kini kejela ke jongi mensyua ku kita ke transit route ku begitu. Kesakaban rak yo gerak sagiti kejela, nakiwe kejela, syakiwe pat kejela. Dari ku Bakelong mentah ke Meghalaya kamdai shoot tang transit route. Kalau ada ke end state route, ke kemud ke Jakarta ke Bakhaduk ke Udrak sun sapriang ni. Te nying iba kani ke jingjelek mo ngepi ke deiru ke weni kidau na ke jingwan tu jong kibriu kamtam e ke basyakta hangte hapo Manipur naka konflik ke belajar Manipur bat naka jing syakem jo kibriu naka por ngitep baki dei ki bana gitu kibriu syakem boni ki dei kibriu ki basyong basa hakitu ki jaka ki badan hapo ke jela Manipur.